Kajing penpra ya ki atos khana ki karkhana san ranga doyong ne cook factory bean kalaya chakmat ha East Jaintia Hills District ha kasngi balang. Hadu balat ho ya ka khubor ki dan hadu artli ki karkhana cook factory bean ki balasha penpra da ka basha pen bethai bom. Kini ki basha penpra ki dei ka Halari cook factory ha po rasong Surya Banshi cook factory hawa samsir ki badan hapo ilaka sutengah. Ha East Jaintia Hills ki dan kumba laipu artli ki cook factory. Sarkar jela kalabu thong ban penpra ya baro ki karkhana cook bean hapo ka arphau tarik naitung. Ka sarkar kalarai ban penpra ya kini ki karkhana cook kumshi benta ban pentre kam ya ka hukum jong ka Meghalaya High Court ka baong ba ka jingdan jong kini ki karkhana ka penslur ya ka jingti doyong bean. Shu ha West Khasi Hills ru kani ka jing penpra ya ki cook factory kalaya chakmat bat hadu menta ka jing pen bethai ya ki atos khana kini ki karkhana ladap hadu South Li na ki sanpu hinyau teli. Happy, sir. Well done, well done. La bola! Khatam!